Hadu shipotli kikin hon ruanyam beper-per Nongshimbynta haka open air concert bela penlong daga balang Presbyterian maulingan kabelalong hakini kikin yasngi beladab hamaran football he jago shnong maulingan. Kini kikin hon kibla Nongshimbynta naki balang beper-per kilong ka the worshippers kijinga seng samla pernai jinga seng samla lamler jing seng samla maulingan Sound of Zion Group, Ashira Group, Shiru El Adonai Group, Shalintem Group, Miss Bamiri Suk Dakhar, Bat Kamtam, Daka The Worshippers Group, Kabla Seng Du Pastor Konglam, Kabajulit Ruhai Bat Tem Keleng Gijaka, Bat Hakajalahi Barokaway, Mentala Katkandais Nem Kinti. Hakanegasngi lasa kilang ada kinong yang lamba per jengki wepat ki balang, ki long ying long sem, ki kena samla, kintop u Dr. R.J. Cunville, u belalong u kongsan, hakabaula ya ke jingkran lampang, bat play ya ke ni concert, ya ke belas dang te ke jing duai, no temen basan, iling do. Ya ke ni concert la penyanyi do pastor B. Konglam, u belong ru u Nongsharai jong ke balang Presbyterian. Ke ni concert klane de ki buon ki kenta, bat lastaki ke jing shit rehem, jing Nongshimbynta, hakaba kle kin uot bat yarwai lang, bat ki kin hun ruai, Bat kamtam hakapor baka the worshippers group klashim ilaga jong kabinta. Nakaliang jongi ka jingaseng samla bat ka balang hi barok away. Ngi aingo yo blay ubaay hangi gani ka maryang ka baitanat. Bagi jing pos niyo bagi jing duay jongi gila urlong. Hagi jing pen kre bat ki jing dot hiya do dem. Ki kon samla hagi benta ba per nakabanta ka ni ka jing tumu ka ba kraw. Ban raise fund na kabanta ka PA system ka batamay hapo jong ka balang. Isngaw kemen ba ublay uay hingi gani ka sngi. Hakabanado men nerang step ngilayadon ni ka jaka. Bat sa sisian pat akani ka por ngi pediang sngaw ba. Nado iginong syaray jong ka balang. Kirang ba jong ka balang. Kerpang yay chief guest bangilapan bet hakani ka John Mead. Dr. R.J. Cunville. Badai way naki nong ruai, way naki nong yalap, ya ke ketien jong ublay, hakani ka ri ka jongi, bat syabar jong kari ka baiet ka jongi ro. Ngira sngongo shibon Dr. Cunville, ya ke por ka jong pi, ba piwan syadu sini syamau langat, bani kendu bangi. Ngi pediang ru sa sisien ya iba es mana, ibla play ya ke food fest mene. Bat hakani ka por ka pementa syabingin ya cekmat, kum kadak jong kajing pediang sngobha ngan khot iwe ni kisamla ka jongi ban ayu buke nakabenta i Dr. R.J. Cunville ngakerpat i Dr. bi Indian tungin ai kajing thapkti i Dr. R.J. Cunville kani kani kasien ka baar ban kendu ban ngim kisamla ompat slem haka youth retreat jongi hangtai hapo sorang kham ilawan ban long resource person bat kisamla ka jongi kita sengau pomat, kita sengau kemen ban yo ban ngakwaru ban yo thu ipi ki par bangej ki parlok baro bai Dr. R.J. Cunville ya don benta ban ngi kini ke concert ban ngi don ban ong kublai shibon sa naka benta kini ke jing bhamen sim ke jongpi hakini ke por ke benta ban slam ngan khot hakini ke por ya u chairman jong ke jing seng samla jongi rang ba balang bonaje skor kalang banyalami ngi populen ke ketien jong ublai badi ke jing duai. Saya syuai akaba ngeni pendam kemat jong blai ke jing duai. Ngeni sya skol syua katu kat nei ke jing pulai nak ketien ke jong blai. Kabangila aban sem nak jing ruai sam ke jong David. Nak lenong ke basispa kad khot ke baning kong tel. Bat kum curu nak lenong ke basispa san nak kad khot ke baning kong tel. Ka ketien ke jong blai ke ba ong kum ni. Tôi akan uat ngau tenat yo try pi ke peltai baro. To syakri yo try da ke jing kemen. To wanak mat jong u da ke jing ruai. To tip ba u try ulong ublay. Long ba u bat hau yang i. Bat ngilong ki jong u. Ngilong ki briu ki jong u. Bat kilang brod kaca kaplang jong u. To rung sya ka kerdop jong u. Bat ke jing aingu. Bat sya ka pelau jong u da ke jing yaro. To aingu ya u. Bat to kerku ya ka kerteng jong u. To aingo yo try to khot kerpat ya ka kerteng jong u. To pen bena ya ke jing le jong u pedang ki kenca ben riu. To ruai ha u, to ruai ki jing yaro ha u.
tôi kren cha phang ki kam ki ba phla jong u tôi la thau burom ha ka kerteng ba khuj jong u ai ba kan kemen ka do nuot kita ki ba wat yau trai wat pi yau trai bat ya ka bol jong u wat ya ka kmat jong u hala ka sngi u blai on kar khu lang ba ka jing pasngau na ka tin ka jong blai ngen jai ti kmat ka jong blai ha ka jing duai tu ngeni pendam ha ka jing duai kanongi dap ko konrat da ka jing sngu ban ai ngo yame namar ke ching in bat ke ching isnai bat ke ching kar khu ke jong me ko konrat ngemla ko konrat ban su ko liang sakmat ke jong me namar ke ching baha ke jong me ko konrat ya ka ba me la the sei lamba chung ikum ke ching sang samla rengkat bat ka balang ngidon kum ne ko konrat apa jong ke ne kamadan lamba jong ke ne ke jaka ka bala pen krek ko konrat Naka banta ban syakri ban bane ya ka ban pendon buram ya ka kerteng ka joma. Trai lamba jong ka ne ka por ban lamba jong ka ne ka janmiat ka ba menta. Kajing sang samla rengkat bat ka balang. Ngiyo ban penlong ya ka ne ka konsat apa jong ka ne ka sengi ka ba menta trai. Ngada duai sakmat ka joma. Balang baki program baro ka bangin sayo ya ka ban pendap apa jong ka ne ka janmiat. Baki ai ki ai barok ke bangi ngila thau burom sakmat ka jome kan long ya ka ban pendan burom ya ka kerteng ka jome ko trai ngaduai do ko kelat sakmat ka jome laba jong ka ne ka por yau syakri jome Dr. RJ Cunville iban supply ya ka ne ka konsat apa jong ka ne ka por ka ba menta ko trai ai ko kelat baki ai ki ai barok ki bau syakri jome on yo ya ka ban keren apa jong ka ne ka por kandalong dai syak ko kelat ya ka jing thau thamai ba ka jing bantoy na ka banta chung wei ba kom ki khon ke joma bar kom chori ke bawan na saudong jong kane ke snong bar kar kane ka jela ke jongi na ka banta ban sngap bar bawan ban pej ya kane ka gospel concert try don kat du la ke jong ke jing sang samla ke joma badan apa jong kane ke jaka badan kat du lamba jong kane ke jing pan krek ke jing barok ko try syam atrai ya ke jing duai ba jing khot kar pat ke jong syakri joma haka kertang ke jong try blon penem jing Jesus Christ ngi duai amen ublein kurku ya ke jing duai bari kijing puli ni kaktin jong ublay lengba syakri jong u hagin ni kapor ka bamenta nganum bun ktin ban nganum penslam andre ngin yo sngo ye kijing kren lingkot bada ka ju kapor ban pli ni ka gospel concert de Dr. Raymond Judah Cunville kumbang along i Dr. Raymond Judah Cunville i de way na kinong ruai ha ka jinglong samla ka jong i lengba ka GMFA bat menta ka GMFA jong i kalade ka Global Mission Factor Association hagaba ilong way na ki syakri ka jong ublay ya ka ba ublay ulasay na kani ka rik hasi ba iya jangi mangangait pijya i bahaya i hakirin san social media ba ilong way na kinong hikay kitien blay ba kraw pat ngida sngaw sarong bat sngaw kemen kum ka ri ba ka judgment reo ba ila ju syak hot ru kaleng ki ri jong ka pertay ijiwan sa United States of America sa Australia bat kiway pat kiri ban kren ya ka kitien ka jong ublay bat kum ka jing seng samla kum bangalaong ompat slam ngiliyo sngaw ka jing hikay jong ilan ba ka youth retreat jong i kabla long shisha ka jing kurku tinamba kata ka ni ka por hisendon kan khotnoi Dr. Raymond Judah Cunville ba in shim ka ni ka benta ban ai ka jing kren lingkot bat ha ka ju ka por ban play ya ka ni ka gospel concert jing i dengan dap dak jing songu hani ka janmiet Bandon lang bat fi krui kani kamadan kumanga songthu adon kejing penkre ke bakrau bat ala ban ong bakalong sisa kejing job ke bakrau kam tam men step habang yu i so ban ong bu blei wan ban jingo ban rikhi ngi taka singi ke ba phalang ba pharna na du men step ban ngai flayo iqi pat kijat program na du meneru bakalong sha kasi jong kejing job bat ngaso ngadap dak jing kemen makan poi ni ka jaka bandon bentalang kani ka concert kabla pen kre kani ka balang kani ka shnong bat kham tamru ka jing trei rat ba jing pastor khonglam bo bleru asai kerpang ka jela ka jongi ka balang ban anget bundang yaira bande ki kam ki bakrau bat ki kamba ka hima ka jong u te kap ju kapor akwa bansu kentu tang ar ne lai sembo jing perkhat hani kapor nganum sim slami kapor bangarong adi wi nong roi ki por menchwa
Kwa hiru dik ban yo so kham tam ka gospel band the worshipers. Te shwa bangan ban pli gani ka gospel concert kani ka janmiet masih kwa ban ong baka jingruai ka jingtem ka jingput ka jingsiao kadai ka wei ni ki atiar ba ki jong ublei ban walam ya ka bor ka jong ublei hakanu nu ka jaka ngikan mau ba ka testament ka berim haka por jong Elisha bu David habaki walam mi gitu ki jingput ki jingtem ki jong ki ka ktien jong ublei ong sai kedar haka kitab siem ka kitab Samuel baka kti jong ublei kawan ka bor ka jong ublei kawan haba ngiwan haba nginang begin ruai begin siau begin put begin tem pan ka ni ka di ka wi ka atiar ba ka jong ublei baka kti ublei ko hang tung i ba ka kti jong ublei kalawan ka bor ban penkhia ka bor ban pelat ka jong ublei ka bor ban leki kamba kawan haba nginang begin ruai begin siau begin ai ki jing ruai ki jong i bebunjat sha ublei kabaan pat kabang aku aban syukran hakani kapor kalong ba om tang mangi ka jingruai kam dei bekas sedang nanga na phi lani nangi henry ka jingruai ka jingput ka jing siao ningkong kami na ublei hi hakabau ong haka ktin ju bau ruai bau shong haka jingruai ki khun ki jong u bat ngiu iru ba haka ka kitab ka jingruai jong Solomon kadai ka jingruai halor ki jingruai baro naka ktien pareng ki ong songs of songs kamut ka jingya dei ka jong ublei ban ngi lok bi kadai bet lembah ka jingruai ka jingput ban ngi i ba ublei udi unong ruai uba krau tam ngala ban ong ba ka bejantam ka dur ka bau punya sri me ka jingya dei ka jong ubat ka balang kadai ka jingruai kadai ngelara fi pet ka ktien jong ublei haka jingruai Solomon haka bangi i tu nonglet kurim udi Jesus Christ pat ka nonglet kurim kadai ka balang pat ka tu kadai ka jingruai bau iet yangi usong ba bakumbo wong boy brio jong bleu CS Lewis wong ba ka jingput jingtem ka jingruai ka jingle kemen kadi ka ba serious tam ka business happening dita ka dau jisuru ka beningkong tam ka bule kadi ka kamba ban penkela wanye ko ban ai ka jingkemen ka jing song kurim kadi ka jing song kurim jong ka balang ban unong let kurim kadi ka jingle kemen lok bi ba asuban ong ba hakani ka janmit tongin long ki dono jungi ken pli ka ni ka janmit begin yo ma de ka jing kemen ka jing pelat ka jong ublei ba lemba ka jing ruai ka jing put ka jing siau nginyo sibun ke ike ba ka ni ka por ngalet nyo ban pli ka ni ka gospel concert hani ka janmit ba de kini ki tien ki ba khndiat tongin ya wan lang na baro khot ki bala ban yo so lembau ni tun long ji pen sawa laban wan lembah ki long ye long sang wan chikani ka madan wan ban le kemen kat ni kila don ki bri ka ning lai pen kre ka ni ka long ka jingalang na do men step ni khot lang ba fin wan ban don ben talang ka jing le kemen le si da ka jing wan ka jong pi kan wan ka jing khia kan wan ka jing pelat ka yeng ka sam ba ka jing ruai ka di ka wei ka bu blei ustunat ban ni iru ba ki khlung ru na do ba ki dang tha kadi ka jingruai ka wan be nu play ka wan ki khlung ngiyo i bagi khlung nado ki dang kim nang swa ban keren ki nang swa ban ruai ki nang ban ut ki ken ut be sanang ban syat baka tai kadi ka jinglong lada fi pet kini ki jinghikai ki berem kini ki hebraic thinking but kini ki pang jong ka jinget jengi nado ka por jisu haki spas nam ki menchwa baki ong ba u bleiru usutnat ban ruai ban siau bat kani ka wala ka wan ka nado i khlung i beren ngi bi inang ban ruai inang ban syat impat nang ban keren kani ka wan bet na neng gani ka jing ai ka jong ublei ba ka jing ai ka bapla te kani ka por nganum pen slam tingnya let no ban ya le kemen ka kani ka gospel concert tingnya khot yang sasisi ne baro iba la ban yo so lembau ni tenong jing pen sawa suba ban ya wan ngine le kemen lang ngine aingu lang ublei ba le se kan wan ka jing pen khia ujung ublei kan wan ka bor ka jong ublei ka jing don kam ka jong pi ublei un kendu ha kani ka janmiet te dakini ki kitien aku abangan pleno ini gospel ngila ban yang lang ni ka por bangan declare bangan pleno ini ka gospel concert akan ni ka janmiet arhajar arpusan ngapen mena baka ni ka gospel concert open air hamau lengat hang dia madan football kalong bala plit bana ini ka por sei pastor kolon kublai shibone sa nabata kini ki kintien ki sembo jing perkhat ki ba phiwan ra hangi ye ka jing crowd jing ka jing ruai giwan kini ka madan om tang ban long ginong pekai manu batem manu barwai Hendrei ngiyawan hakani kamadan da ka jing kmi lenti bangin ye shim mentalang kani kam dei ka yeng lentang kani kam dei ka yeng mau
rega rega madan hakaba pin long like lut ban shat ban kemen ban kenti lut baro kumba ong usim debit haba men sim jong try uki hanga ngashat ngayaro yo try kublai shibon asal bagi ni kintin ke jong pi ban nakaliang jong im ke jing seng samla ngim don ai ban siu ke liang ye ke jing le bha ke jong pi yang i nakapor sikapor tikum kadak jong ke jing iet ngidon i wei jing ai su bhai barit i pi pan ka kerpa di wei ni ki samla rang ba jong i bai in ai ni momentu nagabentai Dr. Raymond Judah Cunville ang kerpat sa hisin mapin yang tu ini ai ke jing tap keti ke bajam दुनिया का बादशाह कौन है राजाओं का राजा कौन है दुनिया का बादशाह यीशु है उसका नाम यीशु है उसका नाम तो करो जय जयकार
kakertengu Christ Tongin ja pertaya kakertengu Christ Ubawan ban ayak kacipirin Ibangit ha utongin risa junong Ikum kibru blagu jingkermen Banyorong saka himau blay Henry daka jingai ei Upayu kon marway Ban pelek lagas dipertay Tongin ja pertaya kakertengu Christ Tongin ja pertaya kakertengu Christ Ubawan ban ayak kacipirin Ibangit ka utongin risa junong Ya uta ubangit ha u Christ Onom sa job hajing penrem Bat enam do ya kamen sem Henry unyo ya kacing imbam jeko Tongin ja pertaya kakertengu Christ Tongin ja pertaya kakertengu Christ Ubawan ban ayak kacipirin Ibangit ha utongin risa junong Tongin ja perta, hey tongin ja perta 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 Tongin ja
buram kalong sa ublay. Dengan ai jing thap ti ka jam bang kerpat ibame be yang syang tu stage. Te ibame risuk in yang syang tu stage na kaliang jing im gejing seng samla ngidon iwe i jing ai sngu ha na kaliang gejing i ya gejing wan jong pi bani Nongshimbynta ban ngi ban ngan kerpat kani ka por yo secretary jong ka gospel concert committee Mr. Balampang Kharkongor ban ai ni jing ai sngu ha sa jing kan mau na ka bentai Miss Bame risuk Shandi the car na kerpat iba tengin ai jing thap ti ka jam kani ka por Kublai Shibun. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Count up! Can you know what's finding Johnny? From that position with them to worship her.
sim khi ai chính em yang lai mi thao cặp neng cặp khen mi thao yang khi er ba kui tam ngaring men sim khi ai chính em yang sim mi do su di su Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
le ishle ki borga purthei ki ai pentame shajing kalaba shirkei jisme lo umau sang baskan belong nong yarap chongi belong seki simbat utrai ki try gerteng jong dingin yai wa gerteng
1, 2, 3, 4. Let's say, hey, that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. Once more. Hey, that is breath. Praise the Lord. Praise the Lord. I praise in the valley. Praise on the mountain. I praise when I'm joyful. Praise when I'm doubted. I praise when I'm numbered. I praise when surrounded. 'Cause praise is the Lord. My enemies down. As long as I'm reading, I've got a reason to praise. Praise when I feel it, and praise when I don't. I praise 'cause I know it's still in control. My praise is a weapon, it's more than a sound. Oh, my praise is a shout that brings Jericho down. Come on. As long as I'm breathing, I've got a reason to I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? I won't be quiet. My God is alive, so how could I keep it inside? Praise, praise the Lord, oh my soul. Come on, jump, jump, jump. Yeah. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody greater than you. I praise 'cause you're sovereign. Praise 'cause you reign. Praise 'cause you rose and defeated the grave. Praise 'cause you're faithful. Praise 'cause you're true. Praise 'cause there's nobody. Come on, raise your voice.
Let everything. Let everything. That is right. Praise the Lord, yeah. Praise the Lord, yo. Let everything. That is right. Praise the Lord. Praise the Lord.วันคณิกเลบันมันตายินดีร้อยกับตัวกันนักกอดยินร้อยกับบองตัวยังเดียชาชูจิสูยินดีร้อยจำมั่ว
Sha shu ji kan jing ele non sla